Ka Mawsynram ka don ka Community and Rural Development Block kaba rim tam ha ka jylla bad ka la dei hok ban ïoh noh sa ïa ka Civil Subdivision khnang ban pynstep ïa ki kam pynroi namar ba ka dei ka thaiñ kaba shah ïeh shrah bha khamtam ha ka surok. U MLA ka Mawsynram u Bah Olan Singh Suin u la ong ba ka Mawsynram ka don ka block kaba la seng ha u snem 1962 ha ka por jong ka sorkar Assam bad ka la dei hok ban ïoh ïa ka Civil Subdivision. U la ong ba ka Mawsynram kam ïapher na ka jingitynnad bad ka Sohra bad ka jingkiew ka kam jngohkai ha kano kano ka jaka ka shong ha ka jingbha ka surok namar ba ka long kum ka nongpynbna paidbah ïa ka jaka. U la ong ba lada ka surok kam long kaba bha khamtam ba ka Mawsynram ka dei kaba jur slap tam bad kaba dum lyoh bad ki nongwan kai kim shlan ban tur namar ba ki syier. Hynrei lada bha ka surok ki nongwan kai kin kham bun wat ha ka por lyiur ban ha ka por tlang. U MLA ka Mawsynram u la ong ba ka surok na Weiloi shaduh Tlong Pleng kaba don kumba 38 kilometer yn sa pynheh noh bad ka la rung ruh ha ka mang tyngka kaba 87 klur kaba jrong 38 kilometer. U Bah Suin u la ong ba ka surok na Lad Mawphlang sha Weiloi ka la ïaid ban shna kum ka intermediate road ne ka surok heh ka jylla. Lah ban kdew ba dang shen ka seng HNYF Southern Border Area ka la byrthen ban wanrah paidbah ban tied jingkhang ha Secretariat ban dawa pynbha noh ïa katei ka surok kaba la rim bha bad kaba la khim palat kaba la pynsohsat ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Mawsynram ka block ruh ka dei ka oldest block ka North East. Naduh 1962. Ngi la dawa ruh ïa ka civil subdivision ba ka la dei, ka long deserve ba kan upgrade ïa ka civil subdivision. Namar ba ngi la ju impress ïa ka government na ka por ka por ba kano kano ka flow jong ka tourism industry ha kano kano ka constituency kaba number one ka dei ka surok. Namar ba shisien ba la bha ïa ka surok, te ka surok ka la advertise ïa baroh ki tourist, local tourist, maybe national tourist or international tourist. Ba shisien ba la biang ka surok, ka Mawsynram hi more or less ka long kum ka Sohra ha ka jingitynnad jong ka mariang, ka jinglong jong kine ki, ka jingai jong ka mariang, ka jingitynnad ba kyrpang ïa ka jaka. Naduh ki jaka jngohkai, phi nong naduh ki riat, naduh ka jinglong ka natural beauty, naduh ki lum ki wah, ki don ha kajuh ka jingitynnad. Te lada ka surok kam long bad ka surok kam bha, te khamtam ka Mawsynram ka dei kaba dum lyoh kum ka Sohra. Te ki tourist wat ma mano mano ka don ka long risky bha ban lada ka surok ka long dum lyoh, ba ka surok kaba sniew ka khim. Te nga kyrmen ba da ka jingwan ba lada ka surok ngin shna noh ba ngin ïoh na ka surok kaba bha, te ngam artatien ba wat man lyiur ruh ki tourist kin kham bun pynban ban ïa man tlang ruh. Ba kumba long mynta tang man tlang ki tourist ki wan, man lyiur kim ju kham wan namar ba sniew palat ka surok. Te nga kyrmen ba shisien ba la bha ka surok te ki tourist bad lyiur bad tlang ka, kumno noh ka jingbun jong ki tourist ma. Kin, ngi khmih lynti ba kin wan ki tourist na baroh ki, la ban long ki local tourist, national tourist, international tourist.